Kajingwan ka Meghalaya Games hajawai menta ka ganti kalawan ra bun kijingkala khamtam habayadei bat kija kaya lekai. Ongu MLA kajawai ba wailat mikishla. Ban penkre na kabenta ka ni kalumpung kathan ka haban penbiang ya kaja kasa na kabenta palat la hajar pras pangut kinong ya lekai bat dakis pangut kinong penyat ya ka Meghalaya Games. Shu le thuru ba kajingwan jong ka ni kalumpung ya lekai kapenlong ya kathan bandon menta la ka jong kapung Yakob jingi ka bakim pajudan menuru. Kumbolong mentahi ka jingkong krek kala ya sha khamat andang hagini kita yo bala de ngadang lepek ya ka khamtam ya kene ka swimming pool ka ba namar ngi hapsna thmai hang tei te ka kam kala stang bat ya kibe namar pe ni use ya kini ki infrastructure ki bala don lupa khamtam ko mojwai to gi don bok namar bon ki bala don lupa ki school ki colleges kini ki community hall jong ki snong te phila sing thu hi bangi hap ban tang ban renovate ya gitu te kumbolong menta namar tang ba ya ki school bat colleges pi sing thu ba ka don ka kapor namar ngi hap apa do bakin dar kod exam ado bat kod ayu tambah ka kumbolong menta hi ki jung krek ka ya chkmat ka tender kala khot menta ki bru ki dang ya the but hopefully mod hagini ki sngi te tang su ailat kini ki school ka kam kala sedang te kumbolong hi menta ka borok identification ka mapping na bentaki ai di bahaban penchna haban pele everything kala dep setang bakin try nang ta setang bakin try ya ketika otherwise everything ka yudang recently di kisni bala dep bro haka jing chair jong deputy CM himas ko halang har hapo chamber jongi ila chair ya ka review meeting nam tak ne mai game sang turung ila yo kila ai ka presentation tengila kat kum ka jinglap jonga hapo ha ground bat ka bei bakila propose lo kalong ka biang ka kaya cekmat kita tangki athletes lai hajar pras pak tam kideki athletes nang ta sa hajar satspa kideki official kila arrange the mostly hingala used by ya kini ki school and colleges nila use ro ya ka MDC hostel ka don ka MDC hostel ka bahe ta ka turu nila ya keren nang ta even nila map lut ya kini ki homestay ya kini ki hotels ki badon hang tu nam ta ki official so nila ayu the more or less ma hakatu ka ayu ro kila peni ba ka jakasa kala biang kat kum ka ayu namar ba this is not the first time bila sing thu hi mo ka ka 6 weekly games even kini ki last 2 years kala long kum ka practice ni te kumbalong himanta nak accommodation lu ka labiang ka jakasa ka euro jingker ku shibon khamtam especially ku mga omni namar ipodot kam ya ki school ki colleges te phila sing thu ba ngin le ya ki renovation hang ni ngin pan bhalut ya ki jing don kam hang to especially shubo dan ke school ka bakat ka jing khang kala jot ki glass ki la pai nang ta ka toilet kam long show dan ni mut ki ni ki don ki tim ki bala ayu ka rom long show la don kum ta kai te mut ki la yo ya ka facelift totally facelift te ka shisha ka long ka jingker ku and especially shubo don ki infrastructure khamtam hakalian jong sport ki pempat don for example ku macuai ni 4 don swimming pool teman ada kejengwan jong Meghalaya Games sing layo yak swimming pool ketu swimming pool bikin sena menta ke bala nek bat ka West Jaintia menta the same thing will go smooth but iki discipline ro sibuk boxing ngem don ke ring teman tak ki set up ya ke ring tadi nang tu kila hang tu kila long kejengker ku ki du ki association ya ki ayu kan te shisha especially ki kam ki jam na yo i ka economic activities jong ki nong shoot mut ki kala ki shibon nalor ki menepi ong hado sa hajar siteng ki beri bersawan tapi sing tho bing hapan deploy ya ki volunteers ni mo ka ki kali kini ite ka kala kiu ka economic activities te shisha nga kwa ban ai khuble ya ka sarkar mo ya ka jingsin na jangai jong chief minister badon brom jongi bo penlong every year ya ka Meghalaya Games temon nga la yo i shisha menta nga da ledi ba pe on the ground tengai i shisha ka long jingker khu shibon na do ki infrastructure do ki nok nong ha baro ke district